Ka Jaïaw Circle Coordination Committee Jaïaw Constituency, ha ryngkat u MDC ka thaiñ Bah Paul Lyngdoh, ha ka sngi Saitjaiñ ki la pynkup burom kyrpang ïa ki shipai ïakhun Covid kiba la aiti met bad mynsiem ha ka thma Covid kaba la slat tyngeh ïa ka thaiñ ha kine ki ar snem ba la dep. Ïa kitei ki shipai Covid, kumjuh ruh ïa ki nonghikai la pynkup burom da kaba sam da ka song pisa ha ryngkat ka jingbuh sah jingkynmaw. La ïadon lang ruh ha katei ka sngi naduh u Director ka tnat ka koit ka khiah Dr. Aman War kum u symbud kongsan, katba u MDC ka thaiñ Bah Paul Lyngdoh kum u kongsan, nangta u Rangbah Shnong Bah SB Kharbangar, ki nongïalam jong ka CCMT bapher bapher bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi u MDC u la sam ruh ïa ki Korombud sha ki nongïalam jong ka Jaïaw Laitdom Korombud kum ka jingkyrshan lang ïa ki ba kin pynkhie im biang ïa katei ka jingïalehkai ha ka thaiñ. La ïoh ruh ïa ka jingkren naduh u Rangbah Shnong Bah SB Kharbangar, nangta u Bah Banchan Lyngdoh, Chairman ka CCMT Jaïaw Mihngi Block, Bah Ferdinand Nongkynrih, President ka Jaïaw Laitdom Korombud, nalor kiwei kiwei. Dor jong ki nongmihkhmat. Ai khublei lang hangne ïa ki members jong ka Jaïaw Laitdom Korombud Club, CCMT, ki health workers, ki paralok na media, ïa phi lang baroh kiba represent ïa kine ki lai tylli ki kynhun kiba ngi pyndon burom bad ngi ai ka token jong ka jingkyrshan na ka liang ka jong nga kum u MDC mynta ka nongwei sngi. Ngi don ki shipai, frontline workers, ngi don ki nonghikai, ngi don ruh ki nongïalehkai. Te bad kaba nga sngewtynnat duh ka long ban ïohi ba wat la ngi la dep ban felicitate ïa kiba bun na phi, hynrei kane ka hall kan dap kumjuh. U don uwei u paralok u ithuh phana da kaba samrkhie artat, da kaba ñiaw artat. U ong ba u wan jingwan na sha jngai bad ynda la poi ha ïing u la sei ïa ka suitcase jong ki gift. Te u la nang khot kyrteng iwei i pyrsa hadien iwei, iwei i khynnah hadien iwei. U ong ba ha kaba khatduh ynda la dep ai lut kaba don ha kata ka suitcase, u ong u sah sa tang ma u bad ka suitcase ha kamra, ym don briew shuh. Te phi la shah hapdeng kane ka bor jingkhriat jong ka talang. Namar nga sngew la pynsyaid ïa ngi da u kseh uba i Dr. Aman i ïathuh mynne. Ka kyntien hi ka ong, haba ka don ka jingdum, wat khñium ïa ka. Tbeh ïa i kyndok, tbeh ïa u kseh, la ïa rit katno katno, i don ei ei ban tyrwa sha ka jingpynshai. Te ngi don hangne, kaba ong Bah Michael mynta, ka appreciation. Kaei ka appreciation? Recognition, ka jingithuh. Bun sien ngi klet ïa ka dor jong ka appreciation. Ha ïing nga ban nga hikai ïa u khun ba don ar tylli ki kyntien kiba kongsan duh ha pyrthei. Please, sngewbha, bad thank you, khublei shibun. Kita ki dei ki kyntien kiba phi dei ban lang hadien ba phi nang ban ong mei bad pa. Kita ki dei ki kyntien kiba kordor tam ha pyrthei. Ym dei tang ma ngi ki briew kiba kwah, kiba dawa, kiba thrang, kiba sliang ïa ka recognition. U syntiew ba itynnad katno katno ruh, haba ym ai um, haba bym ïoh sngi, u jlok noh. Ka Mother Teresa shisien la kylli ïa ka, kaei ka jingpang kaba khraw duh ha pyrthei? Kum ka briew kaba sumar ïa ka ïa kine ki lepers. Nongpang Ñiangthohlieh, kaba shong bad ki ha ki slum ha Calcutta. Uwei u journalist u kylli ïa kata ka jingkylli. Kaei ka jingpang kaba khraw duh ha pyrthei? Hato ka dei ka leprosy? Ka ong em. Kam don leprosy, kam don cancer, kam don virus kaba kham jur ban ïa ka jingpang jong ka isolation and negligence. Kaba ïeh bad kaba kyntait, kita ki dei ki jingpang kiba khraw duh. Ngi i ïa ki soh jong kine ki jingpang. Na kata ka daw haba ngi ïakren ïa ka pandemic bad ki variants jong ka, ka pynsyier ïa ngi ban pynbna tynghung ka dorbar shnong ruh bun na ngi la ïa set lut ki shkor la ïa tieng. Ban peit TV ruh ym nud shuh, pule bad khubor ruh ym nud shuh. Ha kine ki ar snem shiteng. Kata ka dei ka jingtieng ïa ka jingpang. Hynrei ha kajuh ka por, ynda la ong ïa ngi ba isolate ïa lade, uwei u paralok u ong, nga ban ïa ba nga isolate bad nga khleh bieit, nga dang lah ba nga ïoh pang, nga leit ha general ward, ngin ïa bit lang bad kiwei. Kata ka dei ka jinglong jong ngi. Te hangne ka jingïalum ïalang ka jong ngi, kawei ka long tang kum ka dak jong ka jingithuh, ka recognition ka jong nga. Ïa kaei kaba phi ki frontline warriors phi la leh ha kine ki ar snem shiteng, phi dang ïa leh haduh mynta. Ki nonghikai ki jong ngi, kiba ngi, kumba ong shisha Bah Michael mynne, ngi shu ai haduh mynta ka dang long tang ka lip service. Tang ka lip service ïa kaei ka jingtrei shitom ka jong ngi. Ngi donkam ban shift. Ngi ïakren mynne ïa ka focus. Kaei ka focus? Ka focus ka long ba ngi leh ïa kano kano haduh ba ngin da ïoh ïa ka thong. Uwei u khynnah rit u ong ïa u kpa, nga la tbeh naduh mynne da kine ka lens, phi ong ba kan sa ing kane ka kot soda. Ka sngi ka dei ka sngi ba shit bha. U ong la tbeh naduh mynne. Pa, balei kam ing? U ong me tbeh kumno? U ong nga pynïaid ïa kane ka kti ka jong nga circle ha kane ka kot soda. U ong kata ka dei kaba bakla. Focus. Pynneh shi jaka. Kato ka kot soda kan sa meh ding. Ngi donkam ban tbeh biang ïa ka teaching kum ka profession kaba don burom. Ki frontline workers lane ki dkhot kiba dei jong ki CCMT kiba ngi dang sngewthuh pynkup burom mynta. Ki nonghikai na ki thaiñ bapher bapher jong kine ki kyntoit ki jong ngi, kiba don hangne bad kiba marjan, kiba don lang hangne ha ka jingpynbeit jong ka Jaïaw Circle Coordination Committee ban pynkup burom ïa ki, ïa ka jingnoh synñiang ka jong ki, ki dkhot jong ka, ki lad pathai khubor kiba don lang bad ngi ha kane ka por, kiba dei na ki print bad electronic bad baroh kiba don lang don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ngan sdang shuwa tang kawei. Kane ka jingpang COVID-19, phin ïohsngew mynta ngi la poi ha ine i por, ki ong ba kam lei lei, ka dei tang ka jingpang ba ïong khlieh. Balei phi buh katne katne ki jingpyrkhing? Hynrei wat pyrkhat ïa kaba mynta. ka jinglong kaba mynta. Pyrkhat ïa ka jingwan shuwa nyngkong jong COVID-19. Ha ka jingwan nyngkong jong COVID-19, bun ngim ïa tip shaphang kane ka jingpang. Ha por ngi ïa pule shaphang coronavirus ka dei tang shi paragraph. Tang shi paragraph. U dei u khñiang jingpang u bym lah ban ktah. Hynrei lada mushlia kum une u khñiang jingpang u lah ban wanrah ïa kaei kaei kaba sniew. Ha ki por ba ka wan nyngkong bad ka por ka wan kaba ar, ka sien kaba ar. Ki ong ba ki briew kiba khlad na kiwei kiwei ki jingpang ki kham bun shah man ïa kito kiba ïoh ïa kane ka jingpang na une u khñiang jingpang COVID-19. Kata ka dei kaba dei. Hynrei lada ngi peit ïa ki statistics ki jong ngi kiba mynshuwa, kane ka jingpang kaba ïasyriem ngi ong ka jingpang dewïong khlieh. Khatein ngim ju ïohi ba kan don kata ka jingkhlad noh lane ka jingïap na kane ka jingpang dewïong khlieh kaba ngi shu ïoh barabor kumba long na une COVID-19. Bad dei namar kata ka daw ba namar ngim tip bha ki sa mih kine ki jingpyrkhing. Bad katba ngi nang ïaid ngi nang tip shaphang ka jinglong jingman jong une u khñiang, kata ba ki ong mutation, baroh khoit ki khñiang jingpang ki mutate, ïa kata ngim lah hi ban leh. Ngi i ba ki nongshong kpa nongshong shnong jong ngi na kata ka jingtieng baroh khoit ka la wan ka jingsngewthuh. Ka wan ka jingsngewthuh balei? Namar phi ïoh ka jingtip. Bad namar ba phi ïoh ïa kane ka jingtip, ka sa jah ka jingtieng. Bad hangne ngi sa ong ba ngi donkam ïa ka education. Lada ngi tip, lada ngi nang ïoh ïa ki khubor kiba dei ban ïoh na kiba la nang kiba la stad, phin ïoh ïa kane ka confidence kumba ka long ka pyrthei mynta. Ngi don ki nonghikai ki jong ngi hangne kiba ha ki klas kiba pher bapher ba ki hikai, ka long ka jingïoh nong. Kumba ïa ong i rangbah ba dei i chairman jong ka CMTJ ïa ngi, ki jinghikai ki la kylla. Hynrei ngi donkam ba ngin wanrah biang ïa kajuh ka rukom jinghikai. Namar ngi donkam ïa ki khynnah ki jong ngi ba kin don lang biang hajuh. Wat hangta namar ki don lang hajuh, ki wan lang hajuh. Wat ngi nang ban pyndonkam ïa ki jingïada. Ym dei tang na u COVID-19 ba lah ban pynbit jingpang. Ki don kiwei kiwei ruh kiba lah, ngi lah ban ïabit, ki lah ban pynïabit ïa ngi ki jingpang. Hynrei lada ngi nang ban ai ïa ka jinghikai ïa ki ban ïada ïa lade, ki ïoh ban wan biang sha ki jaka ba ki dei ban ïoh ki jinghikai, kata sha skul. Bad hangne ka wan, lada ki wan lum lang hajuh, kaei kaba wanrah? Ka sports, ka jingïalehkai kaba ki la duh baroh shi katta. Bad haba wan lang kine artylli, sports, ka jingïalehkai, education, ka jingnang jingstad, phin sa tip bad sa ïoh jingtip kham bha shaphang ka koit ka khiah. Bad ki dei ki nonghikai kiba ai ïa kane ka jinghikai sha ki khynnah. Bad ki dei kine kiba rah ïa ka khubor ba dei sha la ïing. Nga pynpaw ïa ka jingkmen ka jong nga, ka jingsngewtynnat ka jong nga ba ngan ïadon lang ha kum kane ka por. Nga sngewdon bok shibun ba nga ïoh kum kane ka lad kaba pynbeit da i MDC ba don burom ha ryngkat bad ka jingïatreilang bad ka Jaïaw Coordination Committee. Ba phi ai ïa ka burom ïa kum kine kiba trei na bynta ka bha ka miat jong ki paid nongshong shnong. La ki dei ki frontline workers, kiba dei ki members jong ka CCMT, la ki dei ki nonghikai, la ki dei ki nongkitkam shnong. Ka jingkmen ka jong nga ba ngan poi lang hangne ka dei ba baroh shi katta ngi ïa bun kam khlem ïoh ka lad. Bad ïakynduh nga ïa la wan shisien hapoh Jaïaw Laitlum. Bad nga sngewkmen ba ngan don lang biang sa shisien bad phi. Ba ngan ïoh kum kane ka lad ban ïa don ryngkat bad phi. Nga sngewkmen ba nga don lang bad ki riew rangbah kiba trei shitom shitrhem na bynta ka bha ka miat jong kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngan ong biang sa shisien bad ngan ban biang sa shisien. Ka khlam COVID-19 ngin ym lah leh ei ei khlem ka jingnoh synñiang, khlem don ka jingnoh synñiang na ki rangbah shnong, na ki dorbar shnong. Bad ngi lah ban tem haduh katne ka dei namar ba ngi trei lang ki dorbar shnong. Bad ki dei ki dorbar shnong kiba wanrah ïa ka jingïaid beit, jingïaid lynti, ki jingbthah jong ka sorkar, ki dei lyngba jong ki rangbah shnong.